meghalayapost.news. Namar ka jingud jingnam jong ki paidbah halor ka jingshakri jong ka State Bank of India Nongpoh Branch, namar ka jingdon tang kawei ka counter thep bad sei pisa, kaba la buh jingeh ïa kiba bun ki paidbah kiba leit donkam man ka sngi bad kiba hap ban ïeng da u lain bajrong, tam ka jingeh ïa kiba pang ba shitom bad kiba wan na ki jaka kiba kham jngai. Ka HYC Nongpoh Circle mynta ka sngi ka la leit ban buh da ka jingthoh sha u Branch Manager katei ka bank na ka bynta ban ai jingshakri kaba biang bad ba ki paidbah kiba leit ban sei ban thep pisa kin sung. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang Bah Tony Shylla, President ka HYC Nongpoh Circle, ha ka jingdon lang ki dkhot u la ong kum ka seng ka la ïoh ban ïakynduh ïa u Assistant Branch Manager hadien ba u Branch Manager um don, ha kaba ki la ïoh ban ïakren bad ban buh ruh da ka jingthoh ha kaba ïadei bad katei ka jingeh ba ki paidbah ki ïakynduh, khamtam ban pynbun shuh shuh ïa ki counter thep bad sei pisa bad ban ai ka jingshakri kaba biang sha ki paidbah, namar man ka sngi da ki spah ngut ki paidbah ki rung ki mih ha katei ka bank. HYC Nongpoh Circle, mynta ka sngi ngi la ïoh ban wan buh jingthoh hapoh kane ka SBI kaba don ha Nongpoh. Ka jingshisha ngi la kwah ban kynduh ïa u manager jong kane ka State Bank Nongpoh, hynrei namar ba u don hapdeng ka jingshitom ngim ïoh lad ban ïakynduh ïa u. Hynrei ngi la ïoh ban ïakynduh bad i madam ba dei i Assistant Branch Manager jong kane ka SBI hapoh Nongpoh. La pynlong ïa ngi ba ngin wan ban buh jingthoh shapoh kane ka branch, ka long hadien ba ngi la ïoh ïa ki jingujor kiba bun na ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ jong ka Them Ri Bhoi, ba ha kine ki sngi kiba la dep, na ka daw ka jingdon tang kawei ka counter ban sei lane ban thep pisa. Te kan wanrah jingeh shibun ha namar kat ka headquarter jong ka Ri Bhoi District hangne ki, da ki spah ngut ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ ki wan ban donkam ha kane ka bank, da kaba ki wan ban sei pisa lane wan thep pisa, bad teng teng ki hap ban ïeng da u lain uba jrong bha. Te kan ktah shibun ki, khamtam lei ïa kito kiba pang kiba shitom, ïa kiba sah jngai bha na kane ka, nangne na Nongpoh kiba sah sha ki shnong kiba jngai ba jngai ba ki hap ban pynlut por ban wan naduh ka bai kali, naduh ka por ka jong ki ban ap tang ban ïoh ban sei lane ban thep pisa ha kane ka bank. Bad teng teng lada la bun eh ki briew, teng teng la lap ba khang noh ka bank lane la lap ba, teng teng ka network ka thut. Te kumta na ka liang jong ngi ka HYC ngi kyrpad ïa ki namar ba mynta ka dang don ka repairing construction, ki dang pynïaid, ki dang shna ban repair, ban maramot ïa ki kamra, ïa ki counter, ïa ki wiring baroh hapoh kane ka branch. Te kumta la pynlong ïa ngi ba ngin wan ban kyrpad lypa ïa ki ba ynda la dep kane ka repairing ba kin buh da kumno kumno ruh lai tylli ki counter, kata ka long ban sei lane ban thep pisa. Bad ha kajuh ka por na ka liang jong ngi ka seng ngi la ïai ban ruh kumba ngi ju ïai ban hi na ka por sha ka por ba kin don ka communication lane kata ka jingïajan ka bad u paidbah ha kaba ba kin shakri lyngba kane ka tnat ka jong ki, lyngba kane ka bank hapoh Nongpoh sha u paidbah, khnang ba u paidbah kin suk ïoh ban pyndonkam ïa kane ka bank. Bad ngi khmih lynti lyngba kane ka jingïakren ka jong ngi, wat lada i branch manager im don, hynrei i assistant branch manager i la kloi ban ïakren bad ngi, bad i la ai ruh ha ngi ïa ka jingpynthikna ba in sa forward ïa kane ka message sha u branch manager, bad ngi skhem lyngba kane ka jingwan ka jong ngi kan long kaba seisoh, bad kan long ruh kaba ai jingmyntoi ïa ki paidbah lyngba kine ki problem kiba ki la mad ha kine ki sngi. meghalayapost.news.